Snigi por banangwan but nakaliang jungaru habashit pasyahi ngapan ka jingkersyan napi kum ka presbytery kum ki ba baro ahne ba pin alam ka jingkersyan kti kamon kti kediang ni baba paskem longsha we niki rangba ba ya kersyan hai ngi podes council namta ki kam ki babha namta ke imlang salang bat namta kari bakaja beriu so bhakian nakajing syailam bakla haki babun ki beriu menta ki bam patdan kano ka jingno senyang ru henre kum ka jai beriu ngi i bang iklet iki longshwa ki blale shibun ki kam ila klet iki riurang ba ki bla no senyang shibun ki imlang salang menta nai i baka jai beriu jungi sedang ban pai khmat ban yeki nong mi surok nong penkulmar surok ban yo nam ban lagi keluar kari iklet pat igi babun ki longshwa ki bla no senyang hak abai di nadu ban wanra ban ai ka state ka jungi ka ba pura hadu ban wanra ki babun jin mentoi ngiklet ban ong yiki baki de ki klur kari ndai pen ban yiki nong pen kulmar shnong i ai nam klur kari snobha e bu jin duailam ba ngi kum ki nong shnong nginam sha ilam bakla hakum kini ki real shim kabul se ban yalam bakla nakamta ban wanra yakajing bom shong suk shong sain hake imlang salang bat kashnong bat haka jelah berkuai kublai shibun